ryngkat lang hangne ïa u President jong ka West Khasi Hills District, Bah Wos, nangta i don Bah David Kharsen, Bah David, i ba dei ruh i in charge jong kane ka district, ba long ruh senior vice president jong ka BJP mo. Te ka jingwan ka jong ngi shane ka dei ba ngi kwah ban peit shaphang ka jinglong jingman jong ka party. Kumba ngi ïohi mynta ka sngi, ngi ïohi ba bun bah ki nongïalam, dei ki nongbud, nongthep vote, nongïalam ki la wan ban pynïasoh ïa lade sha ka BJP bad bun bha ki leaders mo. Te ka pyni ba ka BJP ki don ka jing, ki paidbah ki pdiang ïa ka BJP hangne hapoh West Khasi Hills. Te ngi la ïoh ban ïakren bun tylli ki meeting kiba dei na ki constituency bapher bapher kiba hap hapoh ka West Khasi Hills District. Te katkum ka jingïohi ka jong ngi, katkum ka jingshem ka jong ngi, ngi ïohi ba wat ki bun ha ki candidate ruh kiba kwah ban apply ticket na ka BJP. Te ka long kaba eh kaba shngaiñ bad lada ngi ïohi kumne ka rukom long rukom man jong ka BJP hapoh ka West Khasi Hills, ngim artatien ba kan don hi kawei ar tylli ne lai tylli ki seats lada ngi ïoh ïa u candidate uba biang na ka bynta ban pynïaleh na ka seng BJP, ka jingjop ka la don lypa. Phi ba ngi mynta ngim pat ïakren ïa ka jing ban ai kano kano ka rai na ka bynta ban ai ka ticket. Namar ba bun bha ki, namar ba ïa ka ticket hi ka rai hi da ka Central Election Committee, kaba dei hi napoh ka Central mo, jong ka National Party. Te kata hi tang ngin sa khot ïa ka application, ba ngin pyrshang ruh ban kloi noh na ka bynta ban announce lane ban declare ïa ki ticket hapoh ka state Meghalaya ka jong ngi, kumjuh ruh hapoh ka West Khasi Hills. Phi ngi don ka potential ka jong ngi ka biang bha. Lada phi peit hapoh ka baroh kawei Khasi Hills, phi peit sha Ri Bhoi, phi peit sha Jaintia Hills, phi peit sha Garo Hills, la kumno kumno ruh ngin cross beit ïa ka double digit ka BJP ba kan jop ha kane ka election jong u 2023.